Na Rympei U ka channel nabynta paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ki paidbah nong shong yo hapo yo do shalong ha ka sineng kong kata ka laitri jong ber a hajar prosan kilapan pau ya ka jing sngo komen hadin baka seng Voice of the People Party VPP kala yo bansin shar marway hapo ka District Council ya ka ni ki paidbah nong shong yo kilapan pau habay krem bat unong thok khobor menta ka singi ha ka jing kren bakin nong shong yo ki kat to kat ni kilapan pau baka jing Kyrshan jong ki ya ka ni ka seng thamai ka VPP kadai namar baki kwa ya ka jingkylla ha ka ba ya dai bat ka sin shar khadar hapo ka District Council Kilapan pau baka jing sensar jong ki wei ki seng san perthei hapo District Council kilania bat la thai kham tam ya kani ka sarkar ka basan shar menta bat ki dan ka jing kyrmen tang ha kani ka seng VPP na ka banta kala wei jong ki pai nong shong shnong kumba maki kila ai ka jing Kyrshan bapura ya ka VPP ba job ha kani ka election MDC badang shudep ha ka ba ki da ya kyrmen ro baka ni ka seng kanam shet kalai pai ba hanrei kan yai tre hok na ka banta ka ba ka met ki pai ba jong ka jalahi baroh ka wei na lor kata ki ong bakham tam e ban wanrah ya ka jing sensar ka ba khoi basuba ka bom dan ya ka jing le siliang khamat ni ka jing bamsap haba yo pat ban kli na ki sinong shong yo baka e baki dan ban ong ha ka ba ya dai bat ka jing ong chief executive member CEM bathamai ka District Council ban bo ka thong ban penduna ban ai ka trading license ki barjala bat kumju ro ban wanrah ya ka an thung kam thung jam ka ba khoi nakaliang kipat ba kilapan pa baki das ngok men e hado kata lada le shisha kumta bat kila khmi lentiro baki khon samla trai ri trai mulung kinyo shwaya laki kam ki jam amban yo do bar jala shu kipat ba kilapan pa bo menta ka kenti kila kan taj no e ka seng congress bat kiwei de ki seng bat ban Kyrshan no e ka seng VPP ki ong ban namar kini ki seng kila thok la shukor kipat ba hakaba kim shim la pen urlong yala ki jingkular baroh shikata